Phi i ba jong U Blei, ban lait na kane ka jingsynshar jong kane ka jingkwah brai ha ki khmat, ha ka doh, ha ka jingim ka jong phi, ngan ong ïa phi, donkam tang kawei, kata ka long ngin pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi, sahnarphna ïa ka doh ka jong phi. Haba ong sahnarphna ïa ka doh ka mut len lade noh, ngin ym dei ban pynshah shkor ïa kine kiei kiei jong ka pyrthei. Ngan sa poi ki saw tylli ki point kiba kongsan ba phi dei ban tip ban lait na kata ka jingshah control jong kane ka brai ha ka jingim ka jong phi. Namar ngan ong ïa phi, peit shai kdar na ka ktien ka jong U Trai. U briew lane ka briew kaba shah control ha kane ka brai, lane ba leh kine ki kam jaboh ha ka jingim, ym ju don jingkhuid, jingsngewbit sngewbiang, ym ju don jinglaitluid ha ka jingim. Namar balei? Kane ka brai kan control ïa uto u briew. U sngew guilty, i sngew jakhlia, sngew bymhok, sngew bymbeit, marwei marwei. Namar balei? Kane hi kan control ïa ka jinglong ka jingim ka jong u lane jong ka briew. Namar kata ki khun ka jong U Blei, ngan pyni ïa phi ha kane ka por kaba mynta tang saw tylli ki bynta kiba kongsan kiba phi dei ban tip kumno phin lait na kane ka jingkwah brai lane ka brai ha ka jingim ka jong phi. Saw tylli, sngap ha, ngan pyni ïa phi kumno phin lait na kita kiba riam ïa ka jingim ka jong phi, kiba pynjngut ïa ka jingim ka jong phi, kiba pynsngewrem ïa ka jingim ka jong phi. La katno sien phi la ïaleh, hynrei pdik shi pdik phi hap ha kajuh shi kajuh ka thliew. Nga kwah ban ong ïa phi ban lait na kane. Ngan pyni ïa phi saw tylli ki bynta kiba kongsan bad kiba donkam eh ha ka jingim ka jong phi dei ban leh. Kaba nyngkong, kumno phin lait na kata ka brai? Kaba nyngkong ka long, phet ïap na kata. Donkam ban phet ïap. Ka jingphet ïap ka ïarap shibun ïa ngi ba ngin lait na kata ka brai baroh khoit. Namar ka dei kane hi kaba pynjot ïa ka jingim ka jong u lane ka briew. Wat nym ïalehkai ha ka por ba phi ïeng ban ïalehkai bad ka, ngan ong ïa phi, ha kato ka por u briew lane ka briew ki jot. Namar kata ban lait na kane, phet ïap, ong ka Baibl. Paul u ong ha ka shithi sha u Timothy. Ngan pynpule ïa phi kane ka por mynta, kan long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. Peit, kan ong kumne. Paul u ong ha ka shithi kaba ar sha u Timothy, ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 22. Hynrei to phin phet ïap na ki jingkwah brai ka jinglong samla, bad to beh brai ïa ka hok, ïa ka jingngeit, ïa ka jingïeit, ïa ka jingsuk, lem bad kita kiba khot kyrpad ïa U Trai na ka dohnud bakhuid baroh. Ban lait na kane ka brai, ka jingshah control ha ka jingim ka jong phi. Marwei marwei, ym don ba tip mano mano ïa lade ha ka jingim ka jong phi, marwei marwei phi don kane ka thma ha ka jingim ka jong phi. Ban lait na kata ka brai, phet ïap. Haba phi phet ïap, phi lait. Lada phi peit, phi jngoh, phi concentrate hangto, kato hi ka sa pynjot ïa ka jingim ka jong phi. Nangta kaba ar kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por kaba mynta ka long, ban lait na kata ka brai, na kata ka thma ha ka jinglong mynsiem jong phi shaphang kane ka brai. Nga kwah ban ong ïa phi shai kdar, wat nym ïakren ei ei shaphang kata ka subject. Lada phi ïakren bad kata ka subject shaphang kata ka brai, kan pynskuin ïa ka jingim ka jong phi. Ynda kan pynskuin ïa ka jingim jong phi, hangto hi kloi lan phin leit phin hap sha ki jingpynshoi, ong ka ktien ka jong U Trai. Phin ym dei ban ïakren shaphang kata ka subject. Wat kwah tip ei ei ruh shaphang kata ka pop, kata ka brai. Namar ha ka por ba phi kwah tip hangta, u Soitan un sa kdew, un sa batai palat ban ïa kaba phi sngewthuh ma phi. Un sa control ïa phi, un sa ong ïa phi, sa leh ïa u, tang shiphang, tang khyndiat, yn sa kylla ba mut noh. Bad ynda phi la liat hangto, kan sa pynrem ïa phi junom. Kane ka dei sha na ka ktien ka jong U Trai. Ba ka Baibl ka ong kumne, ba u Paul u kren ha ka shithi sha ki nong Kolosai ka lynnong kaba, ngan pule ïa phi na ka shithi sha ki nong Kolosai ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 21, kaba ong, wat ktah, wat mad, wat tba. Wat ktah, wat mad, wat tba. Ngin ym dei ban ïakren ei ei shaphang kata ka subject. Lada phi ïohsngew ba kiwei ki ïakren shaphang kata ka subject kaba phi don ka thma, phet, ynda phi phet phin lait. Kan ym pynkhih ei ei ka jingmut pyrkhat jong phi. Namar ba u briew lane ka briew kin poi, ki hap ha kane ka awria, ka dei tang na ka daw ba ki pynshah shkor, ki sngewbang haba ïakren ïathuh khana biria shane shatai. Bad kato kan sa kylla long shisha ha ka jingim ka jong phi. Ka point kaba lai, kumno phin lait na kane ka brai ha ka jingim ka jong phi. Kaba lai ka long, ka Baibl ka ong kumne, sumar khuid ïa ki jingmut jingpyrkhat, wat ailad ban puson ïa ka. U briew lane ka briew ki hap ha kane ka brai ka dei tang na ka daw ba ki pyrkhat, ki pynjakhlia ha ki jingmut ki jingpyrkhat lane ki puson ïa ka. Phi pyrkhat ïa ka hapoh jingthiah, phi pyrkhat, phi puson ïa ka ha kano kano ka jaka kaba phi don. Phi peit, phi jngoh, phi ïohi nangne nangtai, phi pyrkhat, phi puson ïa ka, kato kan sa pynjngut ïa ki jingmut jingpyrkhat jong phi bad kan ïalam ïa phi haduh ba phi da poi sha ka pop. U Jisu u ong kumne na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 5, dkhot kaba 28, kaba kren shai ïa kane ka ktien. To ngan pule ïa phi ba nga ngeit kan da long ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jong phi. Ka ong kumne: Hynrei nga ong ha phi ba uno uno ruh uba da khmih ïa ka briew ïa kaban kwah ïa ka, u la klim lypa ïa ka ha la ka dohnud. Phi i, lada u briew haba u ïaid u ïeng u thiah u don ha kano kano ka jaka, u pyrkhat ïa ka, u puson ïa ka ha ki jingmut jingpyrkhat, u ïakren marwei marwei ki jingmut jingpyrkhat, plan na kumne da kumta, ngan ong phi, ha kawei ka sngi ngan ong ïa phi, kan sa pynlong ïa phi ba phi dei ban ïoh ban tare ïa ka. Bad ynda phi la poi hangto phin ym lah ban control ïa lade. Namar balei? Ki jingmut jong phi ki khlem shong khop shuh. Ki la pynleit jingmut beit tang ïa kato kaba sniew. Bad u Soitan un ïalam beit thik ïa phi ha kato ka jingmut beit. Un ïalam beit ïa phi ha kato beit ka bynta. Te na kane ka daw ban lait na kane ka brai ha ka jingmut jong phi ka long sumar khuid ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, wat ailad ban puson ïa ka. Pyrkhat shaphang ka jingbha ka jong U Blei, pyrkhat shaphang ka jingïeit ka jong U Blei, pyrkhat shaphang ka jingkhraw ka jong U Blei. Wat nym dei ban pyrkhat shaphang kata ka brai bad ki kam kai jong ka jingim. Nangta, kaba khatduh, ka point kaba saw kaba kham donkam eh ka long kumne. Ban lait na kane ka brai ka long, pynlong jutang bad la ki khmat ki jong phi. Haba phi sngewthuh ïa lade, lyngba ki khmat ki jingpynshoi ki wan, lyngba ki khmat phi hap ha ki jingpynshoi, phi ïohi da kumne kumtai, ka pynpyrkhat ïa ka jong phi. Ngan ong ïa phi, pynlong jutang noh ïa la ki khmat ki jong phi. Haba phi pynlong jutang, phi ïateh jutang noh bad ki khmat ki jong phi, ngan ong ïa phi, phin ym bakla bad phin lait na ki jingpynshoi bad na kane ka brai. U Job u ong kumne. Kitab jong u Job ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba nyngkong u ong, nga la pynlong jutang bad la ki khmat, kumno ngan khmih ïa ka kynthei, lane kumno ngan khmih ïa ka brai, lane kumno ngan khmih ïa kiei kiei kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Trai. Lada u Job da ki spah snem mynshuwa u sngewthuh ba ka brai ka wan ha ki khmat, bad u ong, nga la pynlong jutang bad la ki khmat. Ki khun ki jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi mynta hangne ka long, ban lait na kine ki brai ba wan ha ka jingmut jong phi, pynlong jutang la ki khmat. Phet ïap. Wat nym ïakren ei shaphang kata, wat nym puson, pynkhuid ïa ki jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Namar lym kumta ngan ong ïa phi, ka sah ka jingduwai. Phi lah ban duwai shah jynit, phi lah ban phah duwai, phi lah ban shah duwai. Hynrei lada phi long careless, phi im pathar, ngan ong ïa phi, phi khlem sumar ïa kine ki saw tylli ki bynta na ka ktien ka jong U Trai, ngan ong ïa phi, kan ym myntoi. Kato kan im bad kan treikam beit ïa ka jingim ka jong phi bad kan pynjot ïa ka jingim jong phi. Bad ynda ka la ïalam ïa phi ban jot, phin sa sngew lehraiñ, phin sa sngew jaboh, phin sngew jakhlia ha ka jingim jong phi. Bad kan pynjot ruh ïa ka ïing ka sem jong phi, ïa ka akor ka burom ka jong phi. Bha ban phet ïap khnang ba kan wallam ka jingkhiah ka burom ïa ka jingim ka jong phi. Blei un kyrkhu ïa ka jingshah shkor jong phi kane ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun. Ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video. Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Amen. Amen.